Joint Action Committee JAC Persya iki karkhana ka thain motion road kabadon menta setang kisan teli kiseng bhalang bakon thobi kaseng FKGGP HNYF UHM bat WKSU bat kasenjuk kirang ba shnong ko umdang area kala shimi karai ban persya jore ke jingpen mi jong ko sarkar bala ailat bat sya iki nyau teli ki karkhana haka than chalang bagin trekam nakaliang samla evening no siang chairman ke JAC ulong bai kene karai la shem haka sni sejan jong ko tayo hadin ke jingelang bakarki jong ke JAC ke bala long hariang do Shushu ulong ru habai dai bat kane nakaliang jong ke JAC kala lejru ban yakendo yu deputy commissioner ko West Castle district nakbanta ban pan ka magisterial inquiry nrai loong ban nakaliang jong DC abthai ki bakin habban le lengpa ka RTI klang ban yo ite ka magisterial inquiry to nakaliang jong hi ka GEC jong ka than motion road hi berowai ka bangila don lang hang ni na ki southly ki seng halang kentubu ke jeng slok tilang jong ka senjuk kinong sensasionong jong ka undang area nilayo ban lungkerki ya ka meeting jongi ha ka shitarik jong uni bunai hadien ba ka komiti ka beri khmi spang atau ka environment kapala penmi ya atau ka report ka ba kila ai na banta kini ki nyotli ki factory ki badon ha ka thain salam ba kila ai jingbit ba kila la ban pentreno hang tu na pedeng jong ni nyutli te southly gidei tai consent to establish ki ba kilala ban daila ne ban shna ya kata factory jong ki ba hagaju wa por kilala ban pentri kam kum kata ka ba kin test na kata kata factory jong ki ba na pedeng jong ni nyutli lightly gidei tai consent to operate hakaba kilala ban pentri kam no ya kata ka factory sandoyong kepadon hang thi apo kathan salam te nakaliang jongi hi kumbangila persya lalu pasdang ya katuga rally ka bala penlong ha ka kharui tarik jong ubnai September jong snam arja ka khandai ka ba hang tu gila don lang giri pojba ki longkimi ki longkpa ba khantam ki khna school ki blami pojba ha katuga si kalong ban persya ba ye ki jingdon jong ni factory apo than salam te nakaliang jongi ru menta nidang yai persyabe ya ka jing bit ya kini ki nyotli ki factory ni klam da ya kan ya kini ki we ki factory ki barang don da ki ar phutli tharai hapo kathi ka than salam te ngi nom ya kan ya kini ki we namar kini ki we ki lalong lupa kita ki illegal te nakaliang jongi ngi somban penrem na banta kini ki nyotli bat haju por ngi penrem ru ya ka sarkar bat ki tanat department ki ba fair ki bala ai jingbit na banta kini ki nyutli factory ban pentrekam no te ngimtip na kanu ka daw ha kanu ka nongrim ba ki ai jingbit na banta kini nyutli ban pentrekam no kumbang ingi ui dagli jong hikmat ni sakhi dagli jong hikmat ba ki jingdon kini nyutli ki factory ngaso banong ba ka jingkta hi ka kta ya barok ko ka dong ya barok ko ka than ti nakaliang jongi ngi soban ay ke jing penrem na ki ya kita ki ba ai jing bit na banta kini ki nyotli ki factory bat haga jo por ni soru bandawa na banta kini ki weipat ki factory ki balong illegal hadu menta ni soban ong ba na banta jo kini ni sobha bakin khang kherdem no ni kerpat ka sarkar bakin khang kherdem no sundan na banta jo kini ki we bat na banta jo kini nyotli ru ni soban ong ba ngin persya baik kumbangila persya nu pasedang na marka jing persya jongi om bangi persya tang na banta bakila biang ya kot ngin susya baik na banta gini nyoteli ngaso banong ba dalileu nginom pediang ya kata bat dalileu nginom elat bat ngin yai persya ni ban yai persya baik kumbangi ui ke jing kita ka bami nang ni factory ka bangila ujor hakmat jong DC ka bangila ujor hap deng ke jing kita jong ka pollution ka bami na gini factory kata ka point ke benengkong ka bangi persya ni ba ke jing kita na gini pollution kedaya ka water ka air bat kiwe ki jing kita ki bami na gini factory ka bangi ui ba leng ba ke jing don jong ni ko factory omdon ka nuno ke jing yonong ya ka dong ka thani omdon ka nuno ke jing yonong na bentaki breu ki ba don marjan lani marsenda bat kitu ki shnong ki badon lani ki ba penyang ya kitu factory kai ka ba kiyo na kini ki factory galong baik tang ya kata kicing sniu ba kicing kata ya ka koi ke khia hi barokoi te nakaliang jongi
kumbang ila yang nuru pasenang ban persya hadu mentaru nginyai persya baik ya kini ki factory ki badon hapo kathan chalangi barawi jimbam sya ka jongi ki babun yo ki sutu bakla amdei ka bangingi bisni ka bala ka jongnu lani amdei ke ndai ka jimbam sya ka jongi ka dei hadin ka jingut jingnam jong patba jong badong kathan chalang kasawan ka jing persya hadin jong kata kisawan nakaliang jong kasunjuk kirang basnong kila i kata ka jing e kila i kini ki jingma ki banwan da ka jingdon jong itu ki factory dei hadin kata ba ni nakaliang jong ki NGO su ngisit ni adon lang hakan ki GSC ku badon mentah te kabalingo kaba penlingo sisya ini gajak kalau ba halor kani kaba mangi kiru patba ngila yo i kata ki patba kadong kathan ngila i kata ka jingjot ka bansawan ya ka society ya ka environment bat ya haki babaro kiliam ndai ka penlingo ingi bali ka sarkar ka matla do kani bukam yo i kani kata di kei ka jingkeli ka bangi ibu hakmat jong ka sarkar ba kai ka pelong ya ki mentaban ai kini ki nyau teli bakin ai kata ka consent to operate lada klem da wan ban jurip penya kat kum ka jingtip ka jongi hadu menta kalong ba na kini ki nyau teli ki gilai teli ki balayo ban operate sau teli ki balayo ban establish kini ki boro ba ka sarkar ka ai hatu ka sarkar kala dalet jurip daladi hak tiga jaka hatu nakaliang jong kata ka kibor ki badipet ki lalet hang tu bantuat jingmut ni ki patba lani ban wat ya ka jing sisya ba nakaliang ka jongi ngila ni pak ni dawai ka magisterial inquiry hadin jong kata ngila let mi badu subdivisional officer jong civil hangte ngila ya keren ngila yo ka ban ai ka statement ni jongi menta ka bamun nakaliang jong ka sarkar kala adep ka ban yo ya kata magisterial inquiry nakaliang ka jong subdivisional officer ada ban submit su DC te mismo tenat ada ka kam gaya tumni hendri ka kasubu ini ka jinglingo ba balik ka hapan da pampor hadukan ni atau kadon kai silendet ne ka kadai ka prosedur jong kahi bukan slam kumbalong i chairman mene ba yakini ka factory mentan ai por ki lai banai bakin tray bad hadin jong kata kin ra ka sampel ban test la kalong harmful ne em ka environment la ni ka ya ka air hadin jong kata kin sa ai ka permission ni ki bakin tray te halor la ada biat depa kat ni benai ku mengingi yoi begini ki factory la ya la slam mdei su tang mentang nadu ku ka senam arajar kat kendai ka mengingi let ya ka ban pet ban let ban jurip na kaliang joga GSC ngila let anting ngila yoi o mdei su tang mengingi ngatrai ki pat ba baro ki yoi bagi ki factory tu kila operate baro tendri mentan dang ai biang kata ka extra lai benai ya ki pede bakin dang le ya kata ka test te ngingi su kwa ba na kaliang joga sarkar hi kan simkhiai kani om ban suhun om ban su sngap re kan simkhia kada pen hi namar kan ni ka kata om tang ya ka met ka phat la ni ka ta environment ki jungi re ka society jungi ka kata pha ngilap ba ki kan thai ru ki batre tu ki bala temen ki don ki khlung ki badang hakarta nyo prasnem ki don ki batre tu ngilalap ya kata da khmat la jong ni yo i minta ki don na padang ki factory ki don bet haki public places ngila panong haki jan yo marjan yo ki don lik factory ki don hasenda jong ka yeng ki breu te ka sarkar hi ka kani di gawai ka nakaliang jungi ka GSC hingi dawa kalong ba ka sarkar hi onda kala let penjurip khat pratarik kan let penjurip ya baro ngi sngo lingo pani i bakidon tang nyo telingi yo sngo kumbaong mane ba kidon na pedeng jong ki lele ki klem sngap wat ya ka jing khot jong ka district administration ban wan ban ai ka statement te kumi gini ki ke baro ro ho kim khen por shu lale ka bamon kim khen por shu te niru nakaliang juga GSC hingi dawa ba yang mentah sipur kade ban khang swai gini namar om shu tang baki pen khen lani ki baki penjot tang gamar yang henry kim khen kor shu ke board district ru te mentah kasni hadin juga meeting ke jongi ke mengisyong ka sitarik bulan Agos hapo riang do dakajak nilasim ya karai ba ngin 1 mino si board district ban wan ban pan ya kata ka magisterial inquiry Hakabayade bat ka magisterial inquiry habang ngilalipan ngila persiang ban approach wa su SDO namar pa u SDO dem u basim ya ka statement ke jongi ka ja hakapor ka bagilet ningkong tingila submit ka statement ke jongi na kaliang ka joint action committee te ngila kami lentiru ba anda kawan ka magisterial inquiry ngikan wan ling ba jong SDO tingila let ban ya kenduk yang SDO ong bala submit ba DC te na kaliang ka jongir ngila wan show DC mentasngi ngila wan ni ka ban keli kata andre na kaliang jong i ong bangingim ju ai ki magisterial inquiry kani tingi na kaliang jong kajat ngim ban si ngin hapan sim ka RTI ban wan ka jing sisai ta
te katahi wana kali ngejungi te sobat kawai ngi yo ih ketuka Committee on Environment ngi ih ka bayadai berkarwiang ru ngi berkarwiang ru ka kadi kawai ka factory ka badon sini hoat ngi yo isibun di jinduna tu hendrai nakali yang ngejungi kiseng bahalang di badon ni ka HNYF ka FKGGP ka UHM ka WKSU ni saya keren berki ki district body ki jongi ya ka banginnet ban ya jurep lang hantu ban pet hangnu ka don sisya kata ka jingduna ka jingbambiang bat kani gawai ni gila ban pentikna balada ka ruyang ru ka penjot ka wanra ya ka jingma ya ka imlang ka salang lani ka penjot ya ka environment ka wanra ya ka pollution nakaliang jongi ka jak wat ya ka ruyang rungin persya